Play PUA, yang subhai pi second ka amen faithful and true channel. Kasi sin pat kini ka retreat san minute. Ini retreat san minute manta kesengi ini puson ya kamaria. Kumno kiri kuat ki pet ya kamaria. Kiri kuat ki pet berbor sya kamaria. Pat ka kat Bible ban puson hakani kesengi kade naga Gospel of Lukas kalong ka baningkong kat ka pasal putra. Baro ipaceng benriu ipan sawan in sakot yang kabala kerku. Ipin jarjaril de pangin duai. So don ringkat bat ni ko Maria. A silenter kalenti kajing yai jo kajing im jongi. Kajing puson. Akin ikipor jongi. Ka Maria kabalong ka kemi ka jong blay. Yaka lakhen kum ka klor jong ka Jingïalap ka bathamai. Haba kalapau ha Mexico ha u Juan Diego Saint Juan Diego ha usnem sejar san spa alai puwe. Kalapau kum kentei keberon kun ha ka kpo pat kala pension dur yelade ha ka tilma tu ka jankup jong u. Kadai ka dur bapura ha kirong baper. Kadur jong kata kentei ka don ka sti dok ka badum lane ka beyong pat ka balong kum kita kinong Indian ha ka tain. Wipat ki benta ki rong jong ki jankup ketika mantel ba blue jong ka kesengi ba upenai ba ki wei ki benta ki don jengmut ba jeliu ka be dei ba ka kolshor jong ka snong jong ki nong India satu kene kalong ba don jengmut sibun ya ki Indian pat hapo Henry Snem adu nadu ka jingpau hendai million ngot ki Aztec ka sya pen baptis kalong ka pasngau si ba manta kamlong kakam ka jong kapalang ka hakani ka Jingïalap yaka laju ken ta kibabun kalong tangka propaganda jong ka Niam ka banabar ka bomlong ka banta jong ka tu kitraisno amtam hakitu katokan ki thain jong ka perthei Pope Francis le jungo ya ka Bangladesh la kren sai baka kam evangelization jong kapalang kam dei ke jing pen kelaniam yano rei ka dei ke jing phla ya ukris tak ba im ya ka gospel open ka arterik no pra arajar hadnyo kita kisngi kilalai no haba ka white lam ka senran ya ka gospel miron kampan penrung ya ka gospel hapo ka kolshor snong kumpa ka Maria ka kemi jong play kilale ka por pa kala pau house Saint Juan Diego day namar kata bawat hadin bun postnem ka durjong ka Our Lady of Guadalupe kadang sa om tang kum kadak jong kajing sumaru blay ya ki baduk ne ki besya ban ben andre kum ka kata tolong jong ka Jingïalap ka batmai man lau snem bun million ngot kinong le jingok lene ki pilgrim ki le jingok ya ka jaka shrine lene jingaseng jong ka pat ai jingero ya ka ta ka baong baro ki pateng benriu ki ban sawan kin sakat yang ka balakerku ka Maria kadang sa kum kadak jong ka jing e bakar pang jong blay ya ki besya ban ben bat ka pen pau ya ka dur waseng senei jong blay caki baduk badon kam Jingïalap katokan ni di Asian mythologists i kedau balada ngim pen ulong ya ka tienu blay ha ka jinglong jong ka history badru ha ka jing yakun ba ka jing lai lu jong ki ba bun ki ken hun ki pa sya ban ben ngin om la si sya ban pli ya kilat mai ha ka kam Jingïalap jongi kiri khoi ki ju pej sya ka Maria namar ha ka sem ya ka Jingïalap bom jukut utau balong u Jisu unong pen im kejing kili yangi ban perkhat kumno nga pen pau ya kejing e bat kejing IT jonga sya ka Maria ka sakri barit jong trai pen kot da kani kejing tuai ko Maria to yalam yaman ka sin jam jongi hakakam Jingïalap jongi ak tang pa berkun sem bakoi amen utrai nerap ingi hakane ka kam Jingïalap jongi